ong phi stop. Sangeh noh sangeh. Wei phi la loss la loss, kata ba phi la duh la duh to. Te ka ban sah lut na ka pla jong ngi kein kata. Kaba ki buh ka ban sah lut na ka pla jong ngi kata wat jingngeit. Nga la tip ïa ka jinglong ka dkhar. Ka khlieh dkhar te ka dei kaba stad. Hai paralok, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel jong nga. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi katto katne khyndiat ki jingdonkam mo, ba phi dei ban husiar ïa kine ki jait kam mo, ki jait kam kiba invest. Te ngam kwah ba phin loss ïa ka pisa jong phi, kaba phi trei shitom, ba mih em sep jong phi, kiba trei mistri ne, kiba bylla sngi ha ka rep ka riang ne, kiba la ha kino kino ki jaka, bunsien hi ki loss ha ki kam invest, ha ki kam kamai pisa online. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi paralok. Kine ki app kiba mih man ka sngi ha ki advertise, ha ki advertise lane ha ki website kiba pher bapher, kiba wan share ïa phi ha ka WhatsApp jong phi, WhatsApp group jong phi lane ha ki WhatsApp jong phi, wan share ha ki link, phi invest kata, phin ïoh kata, ka bonus phin ïoh kata, phin ïoh kata kata, ki ong ki pynbieit ïa phi, ki pynbieit ïa phi. Te nangtu pat em phi la download tu ka app, phi la sdang ban invest, hynrei ynda phi da invest, ka sien kaba nyngkong phi invest mo. Te don katto katne ki app mo, phi lah ban ïoh ma nyngkong, phi lah ban ïoh. Mynta phi invest 200 ne 300 tyngka, phi lah ban ong phin ïoh noh tang 100 tyngka ka profit, tang 100 tyngka profit. Te total ba kata kaba invest phi, phi invest 300 tyngka, ka la long 400 tyngka. Ani hangta phi la sngew bun bha ka pisa jong phi. Hynrei em, em, ka bym lah long kata, bym lah long. Te nangtu pat phi la withdraw, te ka la success. Ka pisa jong phi ka la success. Ka la poi ha bank account jong phi. Hynrei phim tip ka plan ki dkhar te ka long kaba ma. Ka plan ki dkhar ka long kaba ma. To da ïa husiar paralok. Pyrthei mynta da ïa husiar. Ki dei ki scammer kiba bun bha. Peit ngan ïathuh ïa phi. Ynda nangtu phi la dep ban withdraw pisa jong phi, ka la poi bank account jong phi, phi la pyrshang ban invest biang sa shisien ban lehkai ïa katu ka app. Te phi lehkai sa shisien tu ka app, phi invest 300 tyngka biang. Hangtu phin sa loss. Phin sa loss ani. Nga la loss 300 tyngka phi ong. Hangta phi la tension, phi la pyrkhat baroh shi sngi. Phim sngewbang ban leh kaei ruh, ani ngan recover. Ngan thep biang sa 300 tyngka. Phin thep kata ka 300 tyngka, phin loss biang. Stop. Nga ong ïa phi stop. Sangeh noh sangeh. Wei phi la loss la loss, kata ba phi la duh la duh to. La biang, ym lei lei. Nai pynlut shuh ito ba phi la duh. Haba ma phin duh ïa ka pisa jong phi ka ban sah lut da ki phew phew hajar, ma phi invest hangtu, stop noh paralok, stop noh, kein noh. Ba nga ong ïa phi kane ruh, ma nga ruh nga la shem phi, nga la shem. Nga la shem shisien. Nga invest ha kawei ka app, une u customer service, nga invest ïa kata ka pisa 200 tyngka. 200 tyngka nga invest ïa kata ka pisa, hynrei ka pisa ba nga invest ka la success mo, ka pisa ka la ot na bank. Hynrei ha kata ka game pat, ka ai processing mo, ka ai processing, ki dang review ïa kata ka invest jong nga. Ynda la contact ha online service, ki reply, hooid, ki reply. Ki reply hynrei ki ong ap shuwa katto katne por, ai por ïa ngi ban peit. Ani ki text kum u syiem ïa phi, ki ïaroh bha, ki leh bha thik kum u para, ki leh ïeit bha, ki leh ïeit bha khnang ma ki ba phin shaniah ïa ki. Ani ka plan ki dkhar te ni, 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 ni. Nga la sngewma plan dkhar. Wat ngeit paralok, wat ngeit, ong pang ïa phi. Plan ki dkhar phi paralok, nga ong pang ïa phi wat ngeit. Ki leh ïeit bha ïa phi, ki leh thik kum u support bha ïa phi, hynrei em, wat ngeit, wat ngeit. Wei phi la long kumtu em, ka jingkyrmen ka la duh. Sngap nga ïathuh ïa phi. Te ynda dap katto shi taïew nga ap, mo, shi taïew nga ap, te nga contact biang ïa ki online service. Hynrei uta uwei online service u wan text ïa nga hapoh ka Telegram. Wan text ïa nga hapoh Telegram, te u ong ïa nga, ka pisa jong phi mo, phi 200 phi la invest, hynrei phim ïoh ha ka wallet game jong phi. Te send ha kane ka scanner mo, kane scanner jong u te, u send ïa nga hapoh Telegram, send ha kane ka pisa jong phi 1000 tyngka, te ngan return ïa phi ba katu ka 200 tyngka ba phi la invest mynshuwa, ngan return ïa phi, te ka la long 1200 tyngka, phin la ïoh ha ka game jong phi, u ong kumta. Em, u ong kumta. No, impossible, nga ong kumta. Te une u dkhar mynta ong, ym buh phi call, ym buh u call, call. Te u kren da ka phareng, nga ruh nga kren phareng, bym nang kren phareng ruh. Te nga shu kren la kren kumtu, kren kulmar beit kumtu hi. Te nangtu pat nga ong ïa u, nga ong ïa u. Te phai shuwa katu pisa jong nga 200 tyngka. Te nga lah ban invest kata 1000 tyngka, mynta. Ym treh re, ym treh re, u plan beit te, u plan beit. U plan beit kata te u mut ba leh thok beit hynrei nga pat nga la kham shalak phi, nga la kham shalak, nga la tip ïa ka buit ïa kine ki dkhar. Te bad ïa lade ruh nga la wad katto katne ki jingwad bniah napoh aïu aïu mo ki app ïa im tu napoh website ïa tu nga la wad bniah katto katne ki jingthok jong kine ki briew. Te nangtu pat te u phah send, phah send kata pisa 1000 hynrei ngam send. Haba kut nga ruh ngam send kata pisa. Te nga ong ïa u nga hun ban duh 200 tyngka, haban ba ngan duh sa 1000 tyngka. Ong kumta, te uta u customer service, hato u dei u fake ne real. Uta u online service, u kren da ka sih ïa ka sang ïa nga, hynrei u send ïa ki dur kiba jakhlia ïa nga. Hato uta u dei u customer service uba lah ban shaniah? Em. Naduh katu ka por nga la husiar. Nga la husiar. Baroh kine ki briew para Khasi jong ngi ki wan send ka link ïa nga hapoh website, hapoh WhatsApp jong nga. Em, ngam peit. Tang ban peit nga la isih mar sni ing, nga block ïa u contact nga, aïu nga block beit direct direct, nga la sharai shisha. Te nga hangta u kren sih ïa nga, u kren kumne kumtu, u kren sih, te nga ruh hangta mo ïa mait beit, mar kylliang beit. Te nga ruh nga la hun ban duh ïa kata ka 200 tyngka. Te hangta. Te naduh kata ka por nga la stop noh kein, nga la stop noh. Nang shu ba nga duh 200 tyngka, haban ba nga duh 1000 tyngka. Te nangtu pat, nang don soh katto katne, bun bha ki app ki long kumta paralok. Kum kine ki team pa team master mo, ba phi i ba ki batai ki briew hapoh YouTube. Kitu ruh wat ju ngeit. Nga la ong ïa phi, wat ju ngeit, ki kam khalai em. Wat treh, nga la ong ïa phi wat treh. Ki kam khalai ki dei tang ki kam loss suda paralok. Tang ki kam loss suda. Phin leh kumno kumno ruh em. Phin sa loss beit. Ngeit ïa nga ïa kata paralok. Mynta mo phi invest ka la success. Hadien hangtu pat em phi invest. Hangtu pat ka invest jong phi ka la processing. Ynda phi la contact ïa ki online service. Oh, kane ka recharge jong phi ka la success, hynrei ai lad ïa ngi katto katne sngi. Te lada kam poi ha ka wallet game jong phi, ngim poi sha bank jong phi, ki ong kumta, ki tek na phareng. Ong kumta. Te nga ap hangta. Te nga ap hangta hynrei kam poi, hadien ïoh sngi buh hynrei kam poi. Hadien lai te ïa sot ïong contact kajuh kajuh kajuh. Kumne kin sa thok ïa phi kumne. Ngeit ïa nga, ngeit ïa nga. Mynta ki briew ki scammer wat para Khasi jong ngi ruh mynta la bun kiba leh thok, kiba leh scam suda ïa phi. Ngeit ïa nga. Ki ong, ei paralok, invest katta katta phin ïoh katta. Ym donkam ban wait briew. No. Nai treh ra, nga ong ïa phi, nga nai treh ra. Nang suk ba phin bylla mistri ne, phin bylla trei lyngkha ne, phin puh lyngkha ne, phin dei jur, phin lah trei la jong da um syep la jong beit. Hangta pisa jong phi kan sah lang. Hynrei lada phin pyrshang ïa tu jait kam. No. Pisa jong phi em kan thylli. Hangtu ngan ai example ïa phi, peit. Ha ka screen jong ka app ki buh da ki klur ka pisa. Phin invest katta, phin buh da ki klur ka pisa. Hynrei hangtu da khongpong kein ka wan. Da khongpong ka wan. Katei ka pisa ba ki buh ha katei ka app, ha ka screen, ki buh da ki 10 lak ne ki 20 lak hangtu. Katei ka ban sah lut na ka pla jong ngi kein katei. Kaba ki buh ka ban sah lut na ka pla jong ngi katei, wat ju ngeit. Nga la tip ïa ka jinglong ka dkhar. Ka khlieh ka dkhar te ka dei kaba stad. Ym dei kum ngi Khasi, ngi Khasi ba bit te u shah kyrwit na phang beit tu. Shah kyrwit na phang beit. Te ngim dei ban ngeit ïa kine kam. Te kine ki jait ruh em ka kham ïaid ïa ngi ba duk. Namar balei, namar ma ngi kwah rhah, ngi kwah ban trei suk. Shano ngin ïoh da kaba suk pisa em. Ngim ïoh da kaba suk. Ngi hap ban trei shitom beit. Ngi hap ban trei shitom beit. Phi pyrshang ha kino kino ki kam invest, wat ju treh paralok. Phi tang la kam loss suda. Te da husiar paralok, wat ju ngeit. Te bad ngeit ïa nga shisha hi, nga ba la testing. Khyndiat nangtu, khyndiat nangtu nga la testing. Hynrei nga la tip haduh katne mo. Te nga mynta nga la pynsngewthuh ïa phi, nga la pynshai ïa phi, shong ha ka mon jong phi, lada phi ngeit to ngeit, lada phim ngeit shong ka mon jong phi paralok. Nga la pynsngewthuh ïa phi ïa kane. Te da husiar paralok, shisha hi nga ong ïa phi, shisha, shisha hi paralok. Te lada phim ngeit to pyrshang mynta. To pyrshang, leit invest. Te sa ithuh ïa nga phi ïoh profit ne, phi loss ne. Hooid to, ïoh lehse phi ïoh profit ka sien ba nyngkong, ka sien ba ar pat, ba lai pat, phin pyrkhat. To ngin pyrkhat ïa kaba lashai, ïa kaban sa wan, ïa kaba ha jngai ngi dei ban pyrkhat, ym dei ban pyrkhat ïa kaba hangne hangto. Ngi dei ban pyrkhat ïa kaba lashai, kaban sa wan ha ka jingim jong ngi. Kein, ïa kata da hangta da phin loss te phim shu nang shuh ban trei, phim shu nang shuh ban ktah, phi la sngew jait tuh, phi la sngew ïoh, phi pyrkhat ïa katu pisa jong phi ba phi la loss. Kumta paralok ka long. Da husiar, ngeit ïa nga paralok, da husiar. Da husiar paralok. Kine ki kam online ki long kiba ma. Phin leit ha kine ki ludo ruh ki dei ki kam loss hi, phi leit tin patti ruh ki dei kam loss hi, phi leit ha ki slots ruh ki dei kam loss hi, phi leit ha ki tin patti ruh ki dei kam loss hi, phi leit kine ki lottery ruh ki dei kam loss hi, phi leit kine ki predict color ruh ki dei ki loss hi. Wat ngeit. Phin invest 300, phin ïoh everyday 300, em, kitu ki app ki la duh tang hapoh 10 sngi, 12 sngi ki la duh ki app. Te pisa jong phi tang kata ruh kam pat wan, ka app ka la jah. La kut. Te nga ong ïa phi, phi bylla 500 ne 600 shi sngi. Kut taïew phi ïoh pisa, buh, khop. Kaba dei ban bam shim khyndiat bam. Kata paralok ka dei ka pisa jong phi kan sah lang. Kata kein kan sa poi lak, kan sa poi klur ka pisa jong phi. Da kaba phi invest phin lehkai em kam poi klur, mynta phi paralok phi peit hangto pa advertise te ani uta u la ïoh kata. Ki la leh news kiei, uta u la ïoh kata. Uta u la ïoh klur, uta u la ïoh lak. Em. Wat treh. Khamtam ki rumi leh wat treh. Phi don ka jing experience katno klur ban ong phi ïoh profit ite ka long ba jynjar ïa phi kein noh ban ïoh te ki dkhar hi hangtu hangtu, hangtu 3 tyngka, hangtu 4 tyngka, hangtu 5 tyngka, hangtu 10, hangtu 20, hangtu 20 phi loss la lut. Haba kut te zero, zero pocket, bek thylli. Kumta ka long, kumta, ngeit ïa nga. Ngeit ïa nga paralok, ngeit ïa nga. Phin ngeit ïa dkhar te phi la jot, ngeit ïa nga. Te baroh ngeit phi la sngewthuh hi. Te kitu ki advertise kiba shait mih ha ki mobile jong phi. Ki spin na hangtu ki slots ne ki lehkai ne ei ei ne wat ngeit. Namar ba kitu dei tang ïa advertise, kitu dei para ma ki hi. Para ma ki hi ki dei ki app kaba ki shna ma ki hi, ki dei pisa jong ki hi, ki invest hangtu hi, ki poi ha bank account jong ki hi, ki shu lehkai, ki shu slot hangtu, ki shu aïu hangtu da ki pisa coin kaba ki la buh ha ka app jong ki, nangta ki pyni ki profit ba ki ïoh, hynrei em, ka dei ka app jong ki hi paralok, katu wat ju ngeit. Para ma ki hi ki shna, ki plan, ki plan. Te une uwei u briew mo, tu nga klet ïathuh ïa phi, une u customer service mynne em, uta uba wan text nga hapoh Telegram, u ong ïa nga, u ong ïa nga, me me te me me dei u scam, u nongthok ïa ki paidbah, ïa ki para briew, para ba ïeit mo, me thok hooid, u ong kumta, hooid nga dei u scammer, nga dei u nongthok. Nga la ïoh profit kumba 1 lakh napoh kane ka app, u ong kumta. Ani, hangta nga la kthang jrot. Te kane pisa jong phi ba phi la invest 200 tyngka ruh, nga la ïoh by pocket money, u ong kumta. Nga la ïoh by pocket, u ong kumta. Ani ka shrai hangta te phi, nga la shrai shisha hangta. Te naduh kata ka por hi paralok, nga te nga la stop. Te la stop shisha namar ba uno uno u briew ruh em uba um pat ju mad, um pat sngewthuh. Te ba nga pat ba nga la mad, nga la sngewthuh. Te nga ruh haba nga la mad, nga la pynshai ïa phi, nga la pynsngewthuh ïa phi ba phim dei ban leh ïa kita kita baroh. Te tang kumta hi paralok, nga ïa phi la sngewthuh shisha ïa kane. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun. Te wat klet ban subscribe. Te ïa kaba dei, te ong ka dei, ka dei mo, ong kumta comment. Ïa ka lada kam dei, te ong ani me shu batai start shu ong me kumta. Em, ym lei lei. Kren ïa nga katba mon. Kren ïa nga. Me thok ong ïa nga ruh kren katba mon. Ym lei lei, nga shah beit. Nga shah beit. Te nga kwah ban kyrkhu ïa phi. Sngewbha. Sngewbha. Wat ngop ha ki kam online invest. Sngewbha. Ka dei tang ka kam loss suda paralok. Sngewbha wat ngeit. Lada phi invest phin sa loss beit. Wat mut ba phin ïoh profit. Wat mut. Wat mut. Lada phi ong kumno kumno ruh nga nud ban challenge. Shisha phim ïoh profit. Ngeit ïa nga. Ka game em, ka game. Peit mynta nga shu bud nosa ïa phi. Mynta phin invest 100 tyngka mo kata ka game. Mynta em, mynta phin ïoh profit 100 tyngka. Haba phi la ïoh profit em, Kitei ki dkhar phi mut ba kata ka withdraw jong phi, phi mut ba kan poi kloi, em. Ki dang ap shuwa ïa ka pisa ba invest kiwei, kin sa ai ïa phi, haduh katta ki leh. Ka shalak ka dkhar te wat mut re paralok. Ngeit ïa nga, sngewthuh noh ïa kane video, tang kata hi, ngeit phi la sngewthuh, khublei shibun.